Kane ka dei ka kut haphira jong ka jingduwai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka rynsan jingshakri hapdeng jong kane ka por kaba donkam. Ka Baibl, ka ktien ka jong U Trai, ka khot ïa ngi ba ngin siewspah ïa ka por. Naba kine ki sngi ki long ki sngi kiba sniew. Ka dei ka por kaba donkam. Ka dei ka por jong ka jingpyndep ïa ka jingïatyllupa ka ktien ka jong U Blei. Nga don nangne mynta ban ïakren ïa kaei kaba don ha ka dohnud ka jong nga ha kine ki bnai naduh sha ban rung sha u snem 2024. Bad ngi la dep khylliap hynñiew tylli ki bnai. Mynta ngi la don ha u bnai uba phra jong ka snem 2024. Ngi la ïohi shibun ki jingjia, ki jingkylla bad kiwei pat ki jinglong jingman. Ym tang ha ka ri ka nongbah, ka jylla ka jong ngi, ha ka thaiñ shatei lam mynsngi jong ka ri India, ha ka ri India, ha ki bynta jong ka South East Asia, ha ki ri lum Himalaya, ha ka dewbah Asia, Middle East, pdeng pyrthei, ha ka dewbah Europe, ha ka dewbah Africa, America shatei, America shathie, bad ha kiba bun ki bynta jong ka pyrthei. Ki don shibun ki jingkylla, ki don shibun ki jingjia. Ngi la ïakren ba ngi dei ban peit pyrman ïa ki jinglong jingman hangtai ha ri Israel, ka nongbah Jerusalem ka ri Israel. Peit pyrman ïa ka jinglong jingman ha ka pyrthei jong ki riewngeit na ka jingngeit Islam lane ki Muslim kylleng ki jaka jong ka pyrthei. Peit pyrman ïa ka jinglong jingman ha kylleng ki jaka jong ka pyrthei. Peit pyrman ïa ka jinglong jingman ha ka pyrthei jong ka science and technology, ka jingroi stet jong ka jingstad. Na pdeng kine ki saw tylli, U Trai u kwah ba ngin peit ha kawei pat da ki khmat kiba kynja mynsiem, ba kata ka dei ka jingtrei ka jong U Blei hapdeng ka por kaba eh ryngkat bad ka jingthmu. Ngi don ha kane ka pyrthei, ngi don ha kane ka por, ka por kaba donkam haduh katta katta. Ngin ïakren ïa ka thma kaba la sdang, kaban ïalam shaduh kaba kut. Ka kitab jong Daniel ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba nyngkong. Ha ka snem kaba lai jong u Cyrus u syiem Persia, la pynpaw ei ei ha u Daniel ïa uba la khot u Belteshasar. Kata ruh ka la long kaba shisha, ka thma kaba khraw keiñ, ba u la sngewthuh ïa kata, ba u la ïoh ïa ka jingshemphang ïa kata ka jingithuhpaw. U Daniel u la ïohi ïa ka jingithuhpaw ba kane ka jingithuhpaw ka dei ka thma kaba khraw. Kane ka kyntien ka thma kaba khraw, na ka ktien Hebrew, Zava Gadol, TZAVA GADOL, Zava Gadol, ka mut ka jingïalum ïa ki briew na ka bynta ka thma. Ka jingïalum ïa ka kynhun shipai na ka bynta ka thma. Ka jingleit ïakhun thma. Ka kynhun shipai ïaleh. Ka jingïaleh thma. Ka jingeh, ka jingjynjar kaba mih na ka jingïaleh thma. U Daniel u la ïohi ïa ka jingïaleh kaba khraw. Kane ka jingïohi ka jong u Daniel ka dei ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ka jingïaleh kaba khraw, ka jingïalum ïa ki pyrton shipai ban ïakhun ban ïaleh ha ka lympung jong ka jingïakhun thma. Ka dei ka jingïaleh kaba khraw. Ba u Daniel ba u la ïohi ïa kane ka jingithuhpaw, ka dei ka jingithuhpaw kaba shisha. U ïohi ruh ïa ka jingeh, ka jingmih, ka jingjynjar na kane ka jingïaleh kaba khraw, na kane ka thma kaba khraw. Haba u Daniel u la ïohi ïa kane ka jingithuhpaw, u la sngewsih jin lai taïew. Bad ha kane ka lai taïew u la rung sha ka jingduwai. Katba u dang rung sha ka jingduwai, Ka sngi ba nyngkong, kaba ar, kaba lai, kaba saw, kaba san, kaba hynriew, kaba hynñiew, ter ter. Haduh ka sngi kaba 21. La wan u angel rah khubor. Ban wan rah khubor sha u Daniel. U ong naduh ka sngi kaba nyngkong kaba me la duwai, U Blei na bneng u la phah ïa u angel Gabriel ban wan rah ïa ka khubor sha u Daniel. Hynrei uta u mynsiem bymman, u syiem ka Persia, u mynsiem bymman uba control, uba synshar ïa ka hima Persia, u la khanglad ha katei ka jaka bneng ïa u angel rah khubor. Bad ha ka sngi kaba 21, wan u angel ïaleh thma, u angel Michael. Bad u sa ïoh lynti u angel Gabriel ban wan ïakynduh ïa u Daniel. Katba u Daniel u dang rung ha ka jingduwai, kaei ba jia, ki angel ki bun kam ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ka don ka jingkhun, ka don ka jingïaleh ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Haba nga bad phi ngi duwai, haba ngi duwai, ki angel jong U Blei ki treikam. Ha ka kynta kaba khatduh jong ka sngi kaba khatduh, kumba ngi la ïohi ha ka kitab Jingpynpaw, ka jingshakri jong ki angel kan long kaba bun haduh katta katta. Ki angel kin bun kam ha ka sngi kaba khatduh. Namar ba ka thma mynsiem ka jur. Katba ka dang jur ka thma mynsiem, kata ka jingshakri ka jong ki angel ka long kaba nang jur ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kaba lah ban paw ruh ha ka pyrthei kaba ngi lah ban ïohi. Ngi donkam ban pynjur ïa ka jingduwai. Ngi donkam ban pynjur ïa ka jingduwai ha kane ka kynta kaba donkam. Don ka jingpynkhih na ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ha kane ka pyrthei kaba ngi lah ban ïohi, don ka thma ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Kane ka thma kaba khraw, kaba jlan, kaba jrong, kaba la ïohi da u Daniel, ka jingïalum ïa ki pyrton shipai, ka jingïalum na ka bynta ban ïaleh ha ka lympung jingïakhun jingïaleh thma. Ka jingïaleh kaba khraw, kaba jlan, kaba jrong. Ka jingmih ka jingeh na kane ka jingïaleh kaba la wanrah jingsngewsih ïa u Daniel. Ka dei ka jingithuhpaw kaba shisha. Ka dei ka thma kaba la sdang naduh ka por jong u Daniel bad kaban kut haduh ka jingwan ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka jingithuhpaw jong u Daniel ka lynnong kaba 10 ka dei ka lamphang ïa kaba u angel rah khubor u pynshai ka lynnong kaba 11, kaban kut haduh ka lynnong kaba 12, haduh ynda la wan hiar biang u angel Michael ban ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew Israel. Namar ka dei ka thma kaba khraw, kaba jlan, kaba jrong. Ka jingmih na kane ka thma kaba la ïohi da u Daniel la pynshong pdeng ha ka nongbah Jerusalem, la pynshong pdeng ha ka ri Israel, kaba long ka pdeng jong ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Blei. Mynta kumne ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, don ka thma mynsiem kaba jur, kaba ngi lah ban ïohi ka jingkhih phalok ha ka ri Israel, sawdong ka ri Israel, hapdeng mihngi jong ka pyrthei, kaba ktah ïa ka dewbah Asia, kaba ktah ïa ka dewbah Europe, kaba ktah ïa ka dewbah Africa, kaba ktah ïa ka pyrthei baroh kawei. Don ka jingpynkhih na ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Hapdeng ki kynhun jaitbynriew kiba bun ban wanrah ka jingkhih win ka jingkhih phalok. U mynsiem jong ka jingkynad thma u don ha ka pyrthei. Une u mynsiem jong ka jingkynad thma uba la pynkhih naduh ka por jong u Daniel. Ha kaba u Daniel u la ïohi ïa ka jingïaleh kaba khraw, kaba jlan, kaba jrong, ka jingmih, ka jingjynjar, ka jingeh kaba mih na kane ka thma, kane ka thma ka la dep sdang naduh ka por jong u Daniel. Daniel u rung sha ka jingduwai 21 sngi. Kane ka dei ka por ba ngin rung sha ka jingduwai. Ha ka nongbah Shillong, ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew jong ngi, ngi donkam ban pynjur ka jingduwai. Ki nongshong shnong ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ha ka jylla Meghalaya, ha shi lyndet u pur sam jong ka jylla Meghalaya, Donkam ïa ka jingïada. Donkam ka jingsharai ka jong U Blei. Ka thma mynsiem ka jur ka pynkhih. La pynkhih na katei ka pyrthei kaba kynja mynsiem ïa ki jaitbynriew ka pyrthei, ka don ka jingkhih win, ka don ka jingkhih phalok, ka don ka jingïaleh. Hapdeng ki jaitbynriew ka don ka jingïaleh. Hapdeng ki bor synshar, ki ri ki hima. Daniel u ïohi ïa kane ka zava gadol, ka jingeh, ka jingjynjar kaba lah ban mih na kane ka jingïaleh kaba khraw. U la shah jingit. U la ïam, u la duwai 21 tylli ki sngi. Bad ka jingduwai ka jong u ka la pynbun kam ïa ki angel ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem ba kin treikam ha la ka jong ka jong ka kam. Ka dei ka por ba ngin pynjur ïa ka jingduwai. Ba kan don ka intervention ka jong U Blei, ka jingtrei ka jong U Blei ha ka por kaba eh ryngkat bad ka jingthmu, ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei kane ka pyrthei. Ka dei ka por ba ngin pynjur ka jingduwai. Don ka jingkhot kaba shai kdar. Don ka jingkhot na ka khet ka jong U Blei. U Blei u ong ïa u Joel, put ïa ka ronsing ha Seion. Lum ïa ka jingduwai. Lum ïa ka jingshah jingit. Lum ïa ka jingduwai. Kad ïa ka dohnud. Ïam ha khmat jong U Blei. Namar don ka jinghiar thma jong ki puit khlam ïa ka ri. Ki puit khlam ka kren ka jingpynkhih jong ki mynsiem bymman ïa ki nongshun shatei jong ka ri Israel ban hiar thma, ban pynjot ïa ka ri Israel, ban khoh snep ïa u dieng waiñ, u dieng dymbur. Ïam phi ki nongrep, kaba kren ki nongsynshar. Ïam phi ki lyngdoh, kaba kren ki riewniam. Ai u nongleit kurim un mih na ka kamra ka nongleit kurim, kin mih, ka dei ka por ban duwai. Pynsangeh shuwa kita ki kam baroh. Ka dei ka por ban duwai, ban wad ha khmat jong U Blei. Mano ban shah shkor ïa ka jingkhot jong U Blei. Ka dei ka por ban duwai. Namar ka thma ba kynja mynsiem ka jur. Don ka jingpynkhih na u syiem ka suiñ, na ki mynsiem bymman ha ka jaka bneng, ban pynkhih thma ha ka pyrthei. Bad na kata ban wanrah ïa ka jingeh, ka jingjynjar ïa ki jaitbynriew. Ka dei ka por ba ngin ïeng, ka dei ka por ba ngin duwai. Ka dei ka por ba ngin wad ha ka khmat jong U Blei. U angel rah khubor u la wan, u la shah khang ha u syiem ka Persia. U syiem ka Persia u dei u mynsiem bymman uba bat synshar pynïaid ïa ka hima Persia kata ka por. Don kine ki stronghold, ki kut ba skhem, strong man. Bor jingdum uba khlaiñ, uba bat, uba pyndonkam ïa ki bor synshar ka pyrthei, ïa ki sorkar hapdeng mihngi pyrthei. Une u mynsiem bymman, u syiem ka Persia, u dei uba influence mynta ïa ka Iran. Ha kaba ki mih kine ki nongsynshar kiba kwah ban pynkhih im ïa ka hima Persia hyndai. U don mynsiem bymman uba pynkhih ïa u Erdogan, u nongïalam jong ka ri Turkey, ban pynkhih im ïa ka Ottoman Empire. U don mynsiem bymman uba pynkhih ïa u nongsynshar jong ka ri Russia ban pynkhih im ïa ka Soviet Empire hyndai. Don mynsiem bymman, ki mynsiem ksuid, mynsiem khrei ba pynkhih ban wanrah ïa ka jingïaleh, ïa ka jingpynibor ha ka pyrthei. Nangta ki kha ki thma, ki mih ki thma ha ka pyrthei. Ha ri India u don u strong man, u mynsiem bymman uba control ïa ka sorkar, te la duwai jur na ka bynta ki president jong ki ri ka pyrthei, ki nongsynshar, ki prime minister. Duwai ba kan don ka jingtrei ka jong U Blei. Namar ba u Daniel bad ki paralok ka jong u ki duwai ha ri Babilon, ki syiem ki nongsynshar ha kato ka por ki ïohi ka bor bad ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. U Blei um mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Hynrei u kwah ba baroh ki mynsiem kin poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Kin kylla ba mut, kin ïoh jingpynim, kin poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Hapdeng kane ka jingkhih win pyrthei, U Blei u kwah ban rah ïa ngi ha ka pyrthei kaba kyntiew mynsiem kumba rah ïa u Daniel ban ïohi na ka pyrthei kaba kyntiew mynsiem ïa kaei kaba jia ha ka pyrthei mynta. Kane kam dei ka por ba ngin ïaleh ïa ki jingïaleh kiba rit kiba ria, ban ïaleh markynti, ban ïaleh para bangeit, para Khristan, para shakri jong U Blei, ban ïaleh seng shisem. Em, kam dei ka por. Ka dei ka por ban kieng atiar ban ïeng namar jong U Trai. Ka thma jong ngi kam dei ka doh bad ka snam. Ka dei ba ngin ithuh ïa u nongshun, u nongshun jong phi bad jong nga. Ka dei u Soitan. Ïeng ha ka bor ka jingkhlaiñ jong U Trai. Ïeng ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ïeng ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh ba phi lah ban ïeng ha kane ka sngi ba sniew. Bad haba la dep kiei kiei baroh ban ïeng skhem, ban pynkhreh, ban ïaleh biang namar da kawei pat ka thma. Kam dei ba ngin shong kli kti, kam dei ba ngin shong thiah thai. Kam dei hynne la dep kawei ka thma, la dep kawei ka jingshakri, oh, ba ngin ïaleh ïathuh sarong, oh, ka long kumta, ka long kumta, ka long kumta. Ka dei ka por ba ngin dem ha ka jingduwai ban pynkhreh. Bam dih namar ka jingleit jong phi ka dang jngai. U angel U Trai u kyrsiew ïa u Elijah ba u kwah ban sangeh noh na ka jingshakri, bam dih namar ka jingleit jong me ka dang jngai. U Jisu hadien ba la dep pyndep ïa ka jingshakri, kaba la dap ka ïing, ki la wan ïeng lain ki briew, la thngian, ki kwah ban ïoh jingshakri jong U Trai Jisu Khrist. Jisu te ka miet la pynlut ïa ka jingïohthiah bad dang step. Shuwa ban mih ka sngi U Jisu la leit sha ka jaka kynjah ban duwai. Phi ïohi ka jingshakri kaba jop mynta ka sngi lane lashai ka sngi. Kam dei ka sngi ba bud, oh, tang nga la pyndep ban ïathuh, oh, ban advertise kaei kaba ngi la pyndep, ngi la leh. Ka dei ka por ba ngin wad ha ka khmat jong U Blei. Ka dei ka por ngin nang ngam sha ka pyrthei kaba kyntiew mynsiem ban nang pynkhreh da ki assignment kiba thymmai, ban pynkhreh ka jingïaleh kaba thymmai. Ka por jong ka jingjop ha ka por, ha ka jingshakri, ka dei ka por ba ngin hap ban shah rai bha ïa lade. Ma ka lah ban wan ka jingsarong, ka lah ban wan ka jingshah hiar thma u Soitan. U Jisu dang slem ban mih ka sngi hadien ka jingjop jong ka jingshakri. Markos 1:35, u la leit sha ka jaka kynjah ban duwai. Ki briew ki wan wad sha kata ka jaka. U ong, ka dei ïa nga ba ngan ïalap sa sha kawei ka jaka. Namar sha kane la khot, ngam dei ba ngan sahkut ha kata ka jaka. U Jisu haba u don ha ka jingduwai u lap ïa ka plan ka jingthmu jong U Trai shano u dei ban leit biang. Ka dei ka por jong ka jingïaleh, ka dei ka por thma ha ka pyrthei. Ka thma ba kyntiew mynsiem kaba paw ha ka pyrthei ba ngi lah ban ïohi. Bad na ka bynta jong nga bad jong phi, ïa ngin ïaleh ka thma ba kyntiew mynsiem. Ïa ngin pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Angel rah khubor u pynshai ha ka kitab Daniel 11 lynnong ïa ki thma bad ka jingïaleh kiba la sdang naduh ka por jong u Daniel. Hadien ha kata ka por jong Alexander, ter ter haduh ka por jong Antiochus Epiphanes. Antiochus Epiphanes uba dei u syiem jong ka Syria, Assyria. Bad ha ka lynnong kaba 11 kaba ïohi u Daniel shuh shuh ka jingïaleh haduh ka jingwan jong uta u nongsynshar ka pyrthei uba la ïathuhlypa ha ka New Testament, Khrist lamler, u mrad khlaw. Daniel 11 ki bynta kiba shadien. Tad haduh Daniel 12 lynnong. Te ha kata ka por un ïeng u Michael, uta u rangbah bakhraw uba ïeng na ka bynta ki khun ki briew jong me. Bad kan long ka por kaba jynjar, kat kata ym shym la don naduh kaba la long ka jaitbynriew haduh kata ka por. Bad kata ka por yn pynim ïa ki briew jong me ïa kat u ban shem ba la thoh ha kata ka kitab. Kane ka jingïaleh kaba khraw, ka thma kaba khraw, kan kut haduh kata ka por ba ka jaitbynriew Israel ka la shah hiar thma na baroh ki liang. Kam don bor, ym don lad, kam lah lei shuh. Bad dei ha kata ka por Michael un ïeng ban ïaleh, ban ïakhun na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Kane ka jingïaleh kaba khraw, kane ka jingïaleh kaba jlan, kaba jrong, Zava Gadol, ka jingïalum ban ïaleh, ka jinglum ïa ki pyrton shipai, ka jingmih, ka jingeh, ka jingjia kaba lah ban kha na ka jingïaleh thma, ka jingkhie thma pyrthei. Peit kiba jia ha Ukraine, ha Syria. Peit kiba jia mynta hapdeng mihngi jong ka pyrthei. Kaba jia ha kiwei ki ri, ka jingkynad, ka jingïaleh mynta ruh ka jingïaleh ha Bangladesh. Don ka jingïaleh sha England, UK, don ka jingïaleh ka la ka pyrthei. Kane ka dei namar ka don ka thma mynsiem ka jaka bneng, kaba u Soitan u kwah ban klun, ban nguid, ban pynjot ïa kane ka pyrthei. Na kata ka daw kam dei ka por ba ngin ïalehkai. Kam dei ka por ba ngin long ki nongpeitkai ban thiah thai, shong thiah thai, ban pynsep lane ka por. Ka dei ka por ba ngin rung sha ka jingduwai, ka jingshah jingit. Ka dei ka por ba ngin wad ïa ka khmat jong U Blei. Mynsiem ko ban rah ïa ngi ha ka pyrthei kaba kynmaw mynsiem, ba ngin ïohi na kane ka pyrthei kaba kynmaw mynsiem. Bad U Blei u kwah ban pyndonkam ïa phi ha kane ka kynta kaba khatduh, jingïaseng kaba khatduh. Trai u khot, kieng atiar, pynkhlaiñ bha ïa lade. Ithuh ïa u nongshun, ïeng ban ïaleh. U Trai un ai ka jingstad, kan pynïaleh ïa ka thma kaba kynja mynsiem. Ngi donkam ïa ka jingstad, ka strategy na U Blei kumno ban ïakhun bad ban ïaleh. Shim ïa ka jingkop kum u David u la shim. Tur sha ka madan thma da ka jingstad Blei, da ka jingpynsleh U Blei, da ki atiar ka jong U Trai, ym dei da ki atiar jong ka pyrthei. U Trai u don kata ka jaka, u khot ïa phi, u kwah ban pynsleh ïa phi da ka umphniang kaba kyntang. Ka don ka jingkhot kaba kyrkieh, kaba shai kdar da ka khet ka jong U Blei mynta ka miet. Haleluia. Shah shkor ka jingkhot jong U Trai. Shah shkor ka jingkhot ka jong U Blei. Shah shkor ka jingkhot jong U Trai. Ka dei ka jingkhot kaba shai. U Trai u kwah ban lum ïa ka kynhun sipai kaba khlaiñ. Ngi long ki sipai ha ka hima ka jong U Blei. La khot ïa phi na ka bynta kaba kum kane ka por. La pynkieng atiar ïa phi na ka bynta kaba kum kane ka por. Ïeng rangbah. Ïeng ha ka bor jingkhlaiñ jong U Trai. Tur shaphrang shakhmat. Ka don ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi, don ka jingpynsleh, don ka jingpynpaw, don ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluia. Haleluia. Trai, nga ainguh, ka don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka jaka. Ka don ka jingpynkup bor ka jong me ko Trai ha kane ka jaka. Haleluia. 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 Ka don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Trai, ka don ka bor jong me ha kane ka jaka ko Trai, ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Don ka jingpynpaw ko Trai. Don ka jingshakri jong ki angel ka pyrthei kaba kynja mynsiem ko Trai. Ka don ka jingkhot kaba shai kdar, kaba na ka khet ka jong U Blei. Put ïa ka ronsing ha Seion. Lum ïa u paidlang jong nga, U Trai. Haleluia. Phi long u paidlang jong U Trai, shah shkor ka jingkhot jong U Blei sha ka jingduwai, sha ka jingshah jingit. Haleluia. Na pdeng jong phi U Trai u khot sha ka whole night prayer, sha ka jingduwai baroh shi miet. Na pdeng jong phi U Trai u khot ïa phi dang step khie. Na ka kpoh jong ka step phyrngap don ka umjer jong ka jinglong samla. Haleluia. Na ka kpoh jong ka step phyrngap don ka umjer jong ka jinglong samla. Khie dang step. Kem khohsiew ka jingduwai. Don na pdeng jong phi kum ki Nehemiah. Khie ïaid ban survey ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. U Trai un pyni ka jot ka pra. Ïeng ban duwai ban shah jingit. Oh, haleluia. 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 Ka Balang ha ka Kam Apostol 13 lynnong. Baroh shi miet ki la duwai. Bad U Blei u la phah ïa u angel ban plie ïa u Petros, ban pyllait ïa u Petros na ka ïing byndi. Ko ka Balang, duwai. Phi ïohsngew ka jingkhot kaba shai, ka don ka jingkhot sha ka jingduwai baroh shi miet. Namar ka thma mynsiem ka jur. Haleluia. Haleluia. Trai, nga ainguh ïa me, me don ha kane ka jaka ko Trai. Me dap ha kane ka jaka. Hapdeng jong ka Gethsemane jong ka jingduwai, U Trai. Sha Jisu ka jingïalympat, U Blei u la phah ïa u angel ban kyrshan bor, ban pynshait bor. Trai Jisu. Haleluia. Ha ka 40 sngi jong ka jingduwai shah jingit hangta. Oh, ki angel ki la shakri ïa U Trai Jisu. Haleluia, Trai. Ki briew jong me katba ki dang duwai, A Blei jong me, pynkhie ki angel ba kin treikam ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Trai, release, phah noh ki angel ki mynsiem ba shakri. Kin treikam ha ki jaka kylleng pyrthei. Ban ïada ïa ki briew jong me ban pyndonkam. Pynsleh da ka umphniang Mynsiem Bakhuid, Trai. Ïada ïa ki briew jong me kin ïaid shaphrang, men pyndonkam bor ba rat ba ïa ki. Haleluia. Haleluia. Pynkylla long ïa ka ïing ka jong phi, ka ïing jong ka jingduwai. Haleluia. Trai. Trai. Ki duwan jingduwai ki la khlem na ki rympei. Pynïeng biang ïa ki duwan jingduwai ki rympei ïing, ong U Trai. Pynïeng biang ïa ki duwan jingduwai ki rympei ïing, ong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Pynïeng biang ïa ki duwan jingduwai ki rympei ïing. Mynta kumne sdang ban pynïeng ïa ka jingduwai. Kane ka khubor ka poi sha phi shiteng synñia, ka poi 11 baje, ka poi 12 baje, ka poi 1 baje, ka poi mynstep. Haleluia. tei ïa ka duwan jong ka jingduwai. Ki kamra jong ki ïing ki sem pynkyntang, ki la rung ki mynsiem bymman. Ka jingphohsniew kynsha ruma ki don. Phi sheptieng ïa. Don ki ksuid ki khrei ki la rung sha ki kamra. Pynkyntang ïa ki kamra, ka ïing ka sem jong phi kin long ka kamra jong ka jingduwai. Ka ding jong ka jingduwai, ka duwan jong ka jingduwai. Trai Jisu nga duwai. Pa pynkhih ïa u kpa ka ïing, ka kmie, ki khun kin tei ka duwan jingmane jingïaroh. Trai don ki rympei ki dap da ka jingkynnoh, ka jingpait, ka jingpra, ki duwan ki la khlem, Pa map, tei thymmai Trai. Tei thymmai ki duwan. Tei thymmai ki rympei. Nga beh ka jingtim kaba ksuid ba khrei, ka jingïap ka pang ka khrew. Kan kynriah, ka duk ka kyrduh kan kynriah. Soitan mih noh na kine ki rympei ïing, Jisu nga pynbna ka jingpynim, ka jingpyllait, ka jingpynkhiah, ka jingsynshar ka jong U Trai. Ka kynhun jong ki angel ka nang hiar ban sumar ïada ïa kine ki rympei ïing, ki khun ki kti. Haleluya. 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 Trai don ka jingpynshlei ka jong me. Trai ki briew jong me ko Trai. Kiba don ko Trai ha ka jingshakri ka kam jong me ko Trai kin wan ha khmat eh ban shim ïa ka sienjam ban duwai ko Trai. Haleluya, u Paul u ong, nga kwah ba ki rangbah kin duwai ha ki jaka baroh. Ka jingduwai kam dei ka kam jong ki kynthei. U Paul u ong nga kwah ba ki rangbah kin duwai ha ki jaka baroh. Wat pynshet ïa ka kam jong ka jingduwai tang ïa ki kynthei. Ka dei phi ki rangbah ban duwai. Ka dei phi ki rangbah ban rah ki kti ban surrender sha U Blei ban duwai. U Samuel u ong nga ngan ïaleh pop ïa U Trai da kaba nga sangeh ban duwai na ka bynta jong phi. Phi ki shakri ka jong U Blei. Wat ban khia tang ïa ki kynthei ki longkmie ban duwai. Ïeng ban duwai. Ïeng ban shah jingit. Ïaleh ka thma kaba kynja mynsiem. Trai, pynïeng ïa ki briew jong me kiba duwai ko Trai. Ki Epapras kiban ïakhun ïa ka jingduwai. Ma ka thma mynsiem ka jur Trai. Trai kine ki lanot jong kine ki jingkynnoh ki jingleh ka pyrthei. Kin phai khmat sha me kin duwai, kin lynñiar sha me kin ïam. Ko Trai. Apa pynim ïa ki ko Trai, ka balang kan ïeng. Pynïeng ka balang ko Trai, kyrsiew ka balang. Kane ka dei ka jingkhot kyrsiew thiah ko Trai. Khie jait ïa kaba ïohthiah. Mih ïa kaba ïap, U Khrist un pynshai ïa phi. Ka miet ka la nang dih noh shibun, ka sngi la nang jan. Bret noh ïa ka jingleh jong ka jingdum. Kieng noh ïa ka jingkieng, atiar jong ka jingshai. Ïaid leh don akor kumba pyrshah ka sngi. Ym ha ka jingdih kiad khynwin. Ym ha ka jingïakai kynthei. Wat sumar sukher lypa ïa ki jaka ka doh ban pynbrai ha kata. Ïaid da u Mynsiem, im katkum u Mynsiem. Kiba ïaid da ka doh, kiba leh ki kam jong ka doh, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Pynïap tyrwa da u Mynsiem ïa ka jingleh jong ka doh. Tei ïa lade ha ka jingngeit kaba khuid tam eh da kaba duwai ha u Mynsiem. Tei ïa lade ha ka jingngeit. Tei ïa ka ïing ka sem. Tei ïa ka balang ha kaba phi don. Tei ïa ka hima jong U Trai. Ka don ka jingpynshlei jong U Trai, ka don ka bor jong U Blei ha ka jaka. Haleluya. Ïeng ha ka bor jingpynshlei ki samla kum ki David. Ïeng ki Goliath ki pynibor. Mih shaphrang shakhmat. Oh, haleluya. Don ka jingpynshlei, don ka jingpynpaw, don ka jingai Mynsiem Bakhuid. Don ka jingtrei kaba don bor ka jong Mynsiem Bakhuid. Oh, haleluya. Haleluya. Shim ïa ka waitlam jong Mynsiem. Shim ïa ka stieh jong ka jingngeit, phong juti da ka jinglong kloi ka gospel ka jingsuk. Shim ka jingda shirim ka hok. Shim ka jingda khlieh jong ka jingpynim. Pan poi lade da ka jingshisha. Duwai ha u Mynsiem man la ka sngi. Haleluya. Haleluya. Trai nga ainguh. Jehovah Nissi. The Lord is our banner. U Trai u long ka lama jingjop. Haleluya. Phi ki Moses rah ki kti. Surrender aiti sha U Trai, ki Aaron ki Hur ïatreilang bad ki Moses. Ki Joshua tur sha ka lympung ïaleh. Ka thma ka jur. Ka burom jong U Blei kan paw, ka jingjop ha ka pyrthei mynsiem. Namar ka jingpynim, ka jingpyllait, ka jingpynkhiah ïa ki jaitbynriew ki mynsiem. Ïa ngin ïeng namar jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka jingkhot kaba kyrkieh na kane ka kot aphira jong ka jingduwai. Haleluya. To phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai ha ka kyrteng kaba don bor kaba im ka jong U Jisu Khrist uba na Nazareth. Haleluya. Shalom, long ka jingsuk ïa phi baroh. Long ka jingsuk ïa phi baroh. Nga kwah ban kyrkhu ïa phi baroh. Nga kwah ban kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka sngi, Haleluya. Da kane ka jingkyrkhu kaba U Blei u phah ïa u Aaron ban kyrkhu ïa u paidlang Israel. U Trai un da kyrkhu ïa me. Un da sumar ïa me. U Trai un da tyngshaiñ noh ïa ka khmat halor jong me. Un da leh isynei ïa me. U Trai un da kyntiew ïa ka khmat halor jong me. Ba un da ai ïa ka jingsuk, ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang briew baroh. Amen. Amen.